Nga dei u Suri tang ba nga kup da ka Smih Langbrot. Nga dei u BJP tang ba hangne nga thoh da ka kot. Nga dei u Lotus ha dohnud tang ba hangne da don ka kot. Ki thoh ïa ngi. Syabas. Dei kumta. Nga bad ma phi ngi dei ban tip hangno don u Suri. Nga mynta bad ïa phi ka long kane. Nga buh ka jingkylli. Kumno nga ngat kyrshan ïa ka NPP? Kumno nga ïaleh na ka NPP bad ka UDP? Nga ïaleh na ka NPP namar ba thiah miet ki nonghikai ha surok. Ka bym lah ban long. I Bah Prestone i la dep die ïa ki 22 tylli ki shnong ha Block 2. Phi bunsien shuwa ban kren to da pyrkhat. Dei ban pyrkhat 100 sien. Khnang ba kan ym kyrtoh sha lade. Nga bru ban pynshai ïa phi ki paidbah. Phi kaei kaba jia ha kine ki khyndiat sngi. Kaei kaba la pynlong ïa kita ki lai ngut ki MLA jong ka Congress ba kin ïasoh noh bad ka seng NPP. Kumba ki la pynpaw, kumba ki la kren, ka jingleit pynïasoh jong kine ki lai ngut ki MLA jong ka seng Congress. Lada ngi kren katkum ka kyndon aiñ ka long be-aiñ. Hynrei ki ong ngim banse lehse. Ki hap ban leit ban ïasoh noh bad ka NPP balei? Ka daw hi kaba paw shynna ka long ba ngi ïoh ïa ka sorkar ba la ïalam da ka NPP, ka sorkar kaba pynhiar kput ïa u paidbah. Kane ka jinglong jong kane ka sorkar MDA kaba pynlong ïa kita ki lai ngut kumba ki pynpaw ba kin hap ban leit ïasoh noh. Hynrei ngi te ngim pyrkhat hi kumta. Katno snem phi lah ban pynhiar kput ïa u paidbah? Katno snem phi lah ban bat ïa ka bor? Namar u paidbah u ai tang 5 snem bad un bishar. Phim lah ban kam trai. Ka seng NPP kam lah ban kam trai ba kan synshar duh ïa kane ka jylla ka jong ngi. 28 ngi hap ïaleit phai biang sha u paidbah. Nga ngeit ba u paidbah un ym ailad ïa kane ka mynsiem pynhiar kput namar kaba kam dei ka politics ka jong ngi. Sngew jem daw. Sngew jem daw ba hadien ba u paidbah u la jied, hadien ba u paidbah u la pynspong, hadien ba u paidbah u la pyndeng syntiew ban hap leit mane ha kawei pat ka bor namar ba ki pynhiar kput ïa u paidbah. Ha ka jingshisha la dei ban pynïaid paidbah, dei ne ym dei ne? Balei uto u paidbah Umsning, uto u paidbah Mawhati, uto u paidbah Nongstoiñ uba buh haduh katno phi? Hello. Meghalaya hapoh ka jingsynshar jong ka MDA ba la ïalam da ka NPP ka la nang pynpaw ïa ka dur ka dar kaba shisha. Mynshuwa teng tang u paidbah, mynshuwa teng tang u barit u baria ïa ka sorkar MDA ba la ïalam da ka NPP. Mynta la tieng sa ki MLA ruh. Te lada kat u MLA u dang tieng, ngin ïakren aïu shuh ko ki paidbah baieit? Dei namar kata ngin dang hap ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ka jait politics kaba kum kane, kaba pynhiar kput ïa u paidbah bad kaba pynhiar kput ïa kiba ïeng pyrshah ïa ki. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka shong ka mon jong u paidbah, la u jied ïa u A, u B, u K, la u jied ïa ka party kaba lieh na kaba ïong, kaba saw, kaba stem, ka shong ha u paidbah. Mano ba don hok ban pynhiar kput ïa ka bor ka jong u paidbah? Namar kata sa shisien ka Voice of the People Party kaba ïeng na bynta ka sur jong u paidbah kan ïeng ban wanrah biang ïa kata ka burom jong ka jaitbynriew, kan ïeng ban pyneh daw, ban pyneh rngiew biang ïa ka jaitbynriew sa shisien. Oh, ngi ruh ngi mad. Ki da byrngem ïa ki constituency lei ba don MLA VPP ba ngin da pyntyrkhong, ïa ym lei lei ngin sa ïa peit ban pyndem te em. Ba ngin pyndem te em. Wat mynta ruh kin sa sdang ban pynphriang khubor namar ba ki ong, oh, lada ka kwah ka NPP ban thied ïa ino ino ka lah beit ban thied. Ngam tharai, ngam artatien, nga mut ban ong ba kin sa pyrshang namar ki la peit kumno mynta dei sa tang ka VPP kaba u paidbah u phai khmat. Oh, ngin ai khubor noh kumno phi ïa kane ka VPP. Ngin pynmih la ka pynmih khubor ba imat ka sawa te phi ka sur sharum shaneng ba u MLA Mawlai ruh imat un pynïasoh NPP noh. Kin sa sdang i trai kumta. Khnang